Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan postem EA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingtip bakam benya kol hakini ke number harum. Hadi melakut ke jeng airport chip house ngi hak syitrik ujliu arah car pusau ki police enforcement ke Khasi Hills atau Masa District Council ringka ke jeng sendan lang jeng dekat ke Nyautrap Integrated Territorial Organisation lembat ki police jeng ke Hima Melim ki belit jurip ya barok ke dukaan hayaudo ke champagne ban badang buon ki barjela ke besak miat hak ki dukaan hayaudo wala ki police enforcement ke kendari ke jeng khang dukaan ribuan ki ban pelisho kumban cepen kan mau hang ni hakar pusau truk ujemang arajar pusau ke district council klashim ya kara benam syashu ki barjela ban samit hapo ke dukan ke badan hayudo kena montek lakam ke jengken rei ki nong tu nong thim ki kamrunar bat giwe ki kambean kum ke jeng khalai be ki nong di drug ke district council bat ki Hima Melim ke larai pabaro ke dukan hayudo ki ben khang no hapo ke fo je men met babanam syashu ban pelong ke jaka samit ha ke dukan adu ke sitrik ujliu arajar pusau Nyala apa? Hei. अपने Lagi dia berkam aja apa? Lagi dia berkam sini loh. Tangkap kelap lo, pak belum. Lagi dia kan. Jam kan siang dah. Tanglah yang kerja baik kan sikit. Kang apa? Ini kena. Api kan nidang mo ini. Kanina ito panilap last time ni shampoo sila gidan ko gidan kya IY. क्या बाहर में अब बोल रहा दो आदमी अभी देखा देख अभी 2 आदमी हो गया भाई सब लोग बुलाओ लोग को भी इधर से उतर ऊपर भी है ना ऊपर उतरो ऊपर भी है ऊपर भी है इधर रस्सी से कुर्ता नीचे आइए नीचे आइए नीचे आइए Ya. Ya kamu dari kenarannya. Wan cepat Wan. Kita boleh lihat cebi-cebi ni अंदर से लोग किया ले. कहाँ है cebi? हाँ? cebi कहाँ है? कौन लेके गया? हाँ? cebi कहाँ है? चाबी है तो खोलना खोलना यार खोलना चलो आप आओ इधर उधर में रूम है हमारा तो सब चलो हमारे साथ में देखो ना रूम है इधर क्यों सामान इधर पहुंचेगा पर हाँ ये मेरा ही है ऐसा बात नहीं सीधा मत बोलो मेरा ही है अब ये लोग जो जल्दी उठता है वो दिन में रेस्ट कर लेता है
तो सुबह जल्दी उठेगा और रेस्ट करता है। और सुबह 230A ni nakaliang jong hito hadin ba lai hi manakane ki khna chungi kumjo na central ba na strong city klami pandit khandang ya gayo ba ye jing tep ki ton ki barjala gi sa ne hatu ko por ki lalam bar ki long ru ban wan sen ta sing la wan her ni nangi na po central ba na strong city kumjo ban ngidang lab his katu kat ni hadin ba ai hukum CM ba au CM jong ko konsel lai hukum ba amde ban shong bansa apo yo lat ke spo beje sementara kasih ke jing khandang ila lap sedang don gitu kat ne ki bomburom ko hukum bat ngila let ban let khandar bat ngila lap kat to kat ne la identify bat kila les na liang jong ka diskonsel naka hima kumjo nagi polis jong siam kila edon benta lang bangi ngila les bat ngila IT no haki ban le to ban kam bat ngila konturu ya ka diskonsel bat konjuru ya ka office jong siam imam lem ba yakini hi ki ba lebe an ki ba tammi ko hukum ndai shu ban sha ki ban ai ka nasib kin renew ya ka license ko jongki te harjing ya denti te ngi la issue bon ne ban kani ngim kwa ra ya kani ka yo ba kan kelalong kata ka them motor 2.0 te ngilap lu kato kan ngut ki khna ge jongi khna ka si ki be di ya bam sing ti sing ki ang la be na ki de mi ong wat chumalian shu habaya la dep ka kam ga jam so bali phai sing kiton lagi kon ki me ka tan ka le jongi ki shlong city kin selesai kin selik khandang biang kin rong ha ki jaka kin be menne ki ba kin play shu ki bang la tep ba ki don tu ki jaka thia te kin select ben verify ba ka kamera mi ka bade ban le na ka le jong ko office yang sim pat na office jong ka KHDC kan haban penstom karkum ka hukum kembla aidu CM jong ka dus konsep ki dukan hi barokoj kila pengkenya ka anji tu ki bonga santeli namar ka hukum hi karkum ka kubor bami mendu ka si ka bau CM jong ka KHDC rengkat bat itu IM jong ka market ila ong ba umsha shu ban shong la nesa hapo yo palat ye spo beje ka kumut barokoj tu santeli la identify ba ki violate ani ki pengkenya kata ka an jong ka hima bat ka an jong su jong ka konsel na kaliang ko jong ni hajing rengkat kumbang ala ban menne ba ngila ya trilang bat ka office jong CM hima melim rengkat ba ki KHDC bat ngila identify ngila yo ikerteng bat na kaliang ko jong kiru kin sakhot ban hajar yaki bat lada ki I don kam kin pendu wat ya ka license ka ba kilan tot coba pun kita dukan bang meliki dukan sya bat skowai ru ngin kran ta ba syai umdai ro ban shu ai daw ban ong ba kadai ka dukan sya la ni ka dukan ja ba ha ban thia haba kwa ai ban 3 minute da bismo don nga kwa ban ai ga ni ka khubor ki bar jala ani ta ki nongwai khirang step lai sau biji lai ka kamera mela ai ban yuk byang ai ka ta ka bam gadi ndai ro ban shu ai daw ndri namar bangi I ba hangni umdai tang ba kisuan thia ndri ki ai wai ru hapo yo ka ba le se kim dei kinong songsnong bopura jongri India ki la bani kinong Pakistan ani kinong Bangladesh namar ka ruko kren hindi ki jong ki ru ya pher ba kat kum ka ta ka accent jong ka ta ka Indian language kalana ta ka hindi ka ba ki kren ka songo kum ba ki kren ka Urdu hadu menta menne ba phila I rengkat be phidon ki khasi ngim identify ta jiki bawan bela sini phila I menne markhmat kila arsnem ki shong ne hendrei kim pu share ban apply ye kata ka trading license le ne kata ka labor license but don ki apply ru kim renew ta meneng ila lam ban ngila batha eki bala kim don ki kot kisla ki biang ngine ling ba jong seng rengkat be trai bat ka bor district ka bat ka council bat ka fisik sim nam lem hi njai put dia mak ngim jai sha ngim sha hi ki rio ki ban sumbam do ye kata ka coba jena jong ka jela jong hang nong pidang isu mene ki tu ngi la pha weng ye para itu blanket pat don ru mas niap jing tem ba ka seng lawan kila ya pet no bran fla I mene mar khmat mas ni bagwan ka seng turun kat pat ka ber sipai jong su sem himam lem berangkat pat ka polis kantonmen kila ya ra ye ka tu ka song nep lo jong bat kila ya pet kran ngai namar ba kan kam dai tang ka sen kun kong andai ga sen ka ba namar sen mas ni jing tem manga kermen scam ru bakat badang tiang hiu nongwei ta komot kadang im ke jebun teo ndrei la dong nongwei jele persya ingi ta ka ba pen ibuar ta komot kadang ke jing ma ten rei kat bodang tiang komot kari khasi ki dang don sya ka jing song sok song skai
kini ka jaka ki bangile juret kade bi ki identify ki bangila tip tikna bat ki bla jor ki pat ba nong song ba ki nong song yo hang gitu ki yu umbaro ki dei tang ki katto kan ne ki jaka bat khamtam ya gitu ki bale ba an ki dei be kini ki barjala ki ba kendam kam ya kata ka dukan sha dukan ja katto ki khna juni na kaliang ki jong ka hito kala sai kin selek biang ban lek pe ba kadon sha ne am bejing thia an to kat kumba ta ujor ki pat ba ki nong song yo ku